Ngipin yang subhai pi ki parangwit biij bar ki parlok ki parajor syakni ka online worship service jong kabalang Presbyterian Pokse hakar teng jong try bunop ne biij jongi uji sukres syabang nya chaprang ka jing mani jing ublei nya pendem u ka jing tuai ublei ubok pa jongi ubah beneng ngi aingu ime ma aingi yani ka laut bangin mani me ku fry biij dan si bon na ki bangit ku fry ki bam yo ban kiu shi ye ka bagan tang ka chong me no ma ki jing kur king ki bon jong sarkar ku fry biij ha ka jeni ba ka da nu ku nyang jing pang covid-19 rime pli ni ka lat bangin aban mani ban shakri ki ye ngi sem ku jongi ling ba jong kini ko online worship service yalam do mas mo khoi rubas dang bo wai chongka ai bi ibro bin pendep kin long ki ba diang sngo ba mat ki disne ka chong me kin long ka jing psai bor jingi we bi we ngi pan yikine baro ha ka teng jong try bonop ne bi jingi Jesus Christ amen inyer wai ka jir wai ka balai spa khat sao but hadin jog ni ke ruai ngan khot I Mr. Din Roy Milim pada benyalam hak bapuli nak tinggal joble but hak jeng ruai Donu jong alaka tungi temple jong mi ai kan long hapo hang ni ku try Jisu hadu bam cukut to shong jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai long jing ka wai bang jing don jong mi jing don jong mi jing don jong mi kan yai long jing ka wai bang tang shi por ban yo ya selok tang shi por ban pet shami hajar sin kalong kam kodor ya ki jing skobha bam ne ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya lok bat min ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya lok bat min hat ya ki ken jeri to pelan kamen sim hi ngala that ba shong ha jing dum atuan chi shai kasni ha ka jing shai ha ka jing shai ha ka jing shai men sim jong na kas hon haka jing shai haka jing shai haka jing shai men sin jo haka snohon haswa bangin let sebelah jing duai ngin sa skor kat tu kan ne ki kentien nagaktin ka bukhot ka jong blai ka bangin aban siam nag stipol kaba ar skinong kuren kelenong basan gerkot bakhan nyo kumju skinong room kelenong bakhat ar gerkot ba ar ergasti ba ar jong pol sinong koren kelenong balai gerkot kabakhat pra kikentien ki boong kumne kumtala daw ay ru don ho kures ulong jing thau thamai ki ay ru ki barim ki laduno hakmi ki ay ru ki la jalong ki batamai
matuat pensriam lengkat yalade bakani ka perthai andai tu pen keladur no lade ken dak ba pen tamai ka jingmut jong phi khnang ba pen yo tim ka ba kum no ka long ka mon ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo pha bat ka ba chanai de andai mangi baro da ka khmat klem da ka no dak ba ngi khmi sai kum ba ka yet ya ka burom utrai la nang pen kala dur ringi serta ka ju hi ka dur na ka burom sa ka burom kumba no utrai uba mensiam ila sa skor na ka tin ka jong blai in lai lang chu blai ka jing dwai tungin na dwai kum ne trying wana jan jong ma ban ai ngot man ne ski man play nam ta jong e ila wan sakri ban pendon burom ka kerteng ka don bor ka be im ka jong ma try matrai wala sibon ngimla ban kiu ngimla ban lech ke yang khoi kan tang jong ma andai ai ngo matrai namar kini ki kor ki bor ki bangila ban ya don lang sieng ban pej ban khmi ban sakri trai ya ka kerteng ban bor pa im jong ma kum tangi wan de trai lamba jong ne kanok pai sngi trai ban ai ka jingu ka burom se met trai Panai pakai kei bangi pendep te try kan long bai tang ban pen krau ya ke kerteng bat ya ke burom ke jome ko pa be iwan jan jome try bangi kerteng dia na ba jong nu snam hi baro si snam sebangin kut no try hoi lembag jing ya kendo ke jongi lembag jing ya syam ke jongi lembag jing pengkio jong nu kenyang jing pang try idan tang ban ong kublai sibun try bar melari la sumaringi te try mela pelaj silang ingi te try na jing ma jing sao ma me pelaj ingi te try no ne kenyang jing pang menginang la ban yo te try ban ya ro ban pendon burom te try menginang yo te try ban khot kerpat ke kerteng ke jong ma te try bat ban chakri pendon burom kerteng ko ke jong ma tang ke burom ke jingai ngo ngi a se me te try Oi te try bat yarap ingi lamba jong ni jing syam ke jong te try lamba kini ki benai ki belong ki jing le ke jing im ke jong kanang penjan ingi syame ko pa be markan wan lam ingi syame hi ko try ni ai ngo me te try mar ka khti badon bor ke jong me te try ka bom sim la e no ingi tang si khlem mat tu try andai ba yai da yai ke re sumar te try hadu kani ka por klimat ka bomta banginge scam bamangi bat hahieng asem ga jongi idon ka daw ko bakraw ban angu metrai na mar ki ching yalam ki baspun gi jong me ko pa be idwai manang ye lam te trai bangi nang jam ni ki sngi ki ba e ki sngi jong ga jing le ba mem don lam kat ban ngi te trai min la ban pen wandur thamai la de te trai min la ban jan chme ko pa be Batuna hilam ingi te try lamba ki ai baro ki bangin nang pendep te try lamba jong ni sunam te try ya me haswa jong hi te try long me urisot ding men pa urisot sngi men sngi ban yalam lenti ngi ko pa be en manduai menang yalam ko balang jong me ko don ka ne jaka mat ki balang ki don ne ka jilla ko jongi badak leng selak pertai Bapadanggi ai barong inang la man pendon burom ya metrai inang la man sakri man pendon burom kerteng bakhoit ke jong ma yalam ki kam jong balang ke jong ma tetrai kurku metrai iki long yeng ki long sam kurku metrai ki kot komti balang baro tetrai nang ye pensai por mai ki tetrai bakum wei bru ki la ban yang man trai ya ka kam ke jong ma ko pa be kan mau metrai ta ki missionary Ibu dan kelek ni terai, ibu terai pok kabalang kejongi, bat kiwei ru dia terai. Ibu laban siam kejing le terai, apa kidon jengai terai, nala kejong keri, nala kejong keyeng kesem kejong ki. Idwai nam ta jong ki kerpang terai. Hang no bakidon pendon kami ki dak burom kejong me. Banan rengkat me bat ki terai, bari sumar me, ya kejing kejong ki. Ngi IT terai kenika service ke jongi lamba jone no pais ngi sang te blay don bor ke jome ban ai bagai ke bangin yo sngo bangin sa skor ke ketin ke jome
lembaga jing kren jong i pastor te trai kan long ka boram ta jong i te trai pinang la man pen thamai ka jing im ka jong i pat banginang la ban jan cheme ko pa be sngo jing khot kat pa trai ma baklet ki lai kering kang ka jong i pa bon sing jo pen so si me ba kini barong hingo idam gi pan gi kat pat agar teng trai nong prem ching Jesus Christ amen Hani kapor ngin lum no ye ki jing aingu haki yang kisem ke jongi maka bagi nang lum ki jing aingu nginyo sngau ye ki jirwai ke bakerpang na Miss Annette D. Sten. Ngengu yublay naman ka kubor ka banglios ngo. Lima ka jirwai bakarpang. Uliun kurhu yanat. Ika sap katlen jong i. Banyay penun kam kikbor boro. Nakabenta kaburom ka jong play. Tungin duway nakabenta ki jing ay ngo. Kurhu a tribe age. Jigi jing ay kibrit ki jong i. Syakam ka jong me. Lagi-lagi barit itu ay men kraw yaki men kurku ko tra men gantang yaki ru
ba hang nu ba ka balang ke benar kam kan long nam ta ka burom jong me nak man ta ka jipnya chiprang ya ka kam ko jong me ba ji penyar yeking jan jong me ha ni persai kurku ti baro ki balano shani ke jing aingo kam ka jang wajen tre jing kata jong ki namar ngi pan ikini baro hagar teng jong try bunu bunu e jongi uji sukres amen Tony Kapoor and khot ia ka praise and worship team jang ka balang bangat khre igdonut igijimut ki jongi bancha skor ia ting jong ble lingba igirwai penraham mensiam Bên ta ngã
ngai khublei ia ke praise and worship team kaba dalam mingi kitu juruai kibara ikmen sim ki jongi ublei ni kerku yang jadi kuri ke koridor jong ke praise and worship team bad ke music and sing committee jong kapalang mentah ngila pois ke benta ban sya skor ia ketin ke jong belai berkapang jong khubor nak benta kini kena phai sngi kalong kajing thau thamai ketin ke jong belai ka kuren ke bubun ki benta bat ha korkom ke basyai bha syapang kajing thau thamai lanika transformation nak benta kini kajing kuren ha kini kena phai sngi ngin ya pet ye ki lightly ki jokhot ki bedana testament ke bathamai ya bala tho do apsal pol ha ka shithi ka ba ar sha ki nong korin badak shithi sha ki nong room ke ban kong ke benta ke de begin shem ha si ba ar sha korin nong masan thot khat nyo ki khitien ki bong kum ne kum tal dau e ru don hau chris ulong jing thau bathamai ke ru ki barem ki la do no hakmi ki ai ru kila jalong ki bathmai kad khot ka baar ka de ngin shem nak sithi chi no ru bul no khat ar khot ka baar ki ten ki bong kum ne batu wat pen seriem yelde bar ka ne ka perthai henre to pen kala dur no yelde kan da ka jing pen thmai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin yo tip ka ba kum no ka long ka mon ka jong blei kaba baha bat kaba penskau bae bat kaba janai di kabanta kaba lai in shem nak sti ba ar sinu korin kal nong balai dukhat bakhat phra kitin bongkum ni henrei mangi baro daga khmat klem daka no daga bagi khimi shai kumbah ka yit ya keburam utrai lanang penkela nang penkela dur jengi syakata ka juhi ka dur na keburam syak keburam kumbana utrai uba umensiam yang namanya pej benia ini dikhot ki paramget bat ki parlok namar ka phang ko long cha phang ka jing thau thoma ka transformation ngin kham pelejing mut ha kini ki benta ki bakren cha phang ka jing thau thoma ha kini ki dikhot ngin pej chwai ka jing mut jong ktin jing thau thoma transformation katkum ka Webster dictionary kajing thau thmai transformation kamut kajing kala kabolong pura kabolong na dong shadong kabashabar bar kwasepo hakajing im jong kinu kinu brio ne jong kono kekenja jing thau ba im hakatas man bathmai kaktin guri kabala penun kam nak mata kaktin transformation kaktin thau thmai kri kaktin metamorphosis bagajing batai yang kaktin metamorphosis kolong kumni kajing kala kaba nakawi kekerdan syaka weipat ha ka history jong kajing im jong kajing thau kum kunuksa nau nyangnu sya ketuka skum ketuka jingsop kapiupa hadu bandalong kum uthap bali uni khnyang nu nyangnu nadu bala penlong yu uladon lupa ye ki bo boleh ulabu nak benta bunlong uthap bali batlah kata kajing kela kadai ha ka pau sabar ngila bani igi thabuli kum bakilong kumnu ki kela na kinyang long digi nyang nyu la bonong sya uthabali kiti bapet ya ka discovery channel ne ka animal planet sikila banyu i kumnu ki ben i ya ka tu kajing kela tenrilang la bani i sabar kajing kela kabakam kungsan kadi kebaja hapo jong tu kujing sop le kakukun pi
utu nyang long ni nyang nyu ubakala thabali umdai bu usup hong da kajan kup thabali hakamet ka jong u hanre ka de ka jingkala ka ba ubule ula ubet ka ba tre napo kat ba udang bam yaitu gislah kitu kitai ya kamet barkiwan ra ya ka jingkala hadu bagendalong kithabali ki ba itanat tem tak kamut ayu nak banta jongi ki banget pat haba kuren sepang ke transformation sepang ka jing thau thumai kum nongi laban mat yang ni jing thau thumai ha ka jing kristan jongi hato kamut bengin penkela ya ka jing long jongi karkom yeng ka jongi bengin long kum jisu ha ka jing kelak bahasa bar kum uyat uyang mau ne hato kamut bengin ban bu ya ki rul ki an ki bat thumai nam da kajing im jongi phi ki parlok bat ki parabangai kajing thau thumai le ka transformation kamdei kajing kala kabawan tang namar ba ni rahai no ban le ya kanu ka ba le ban pen kala no ya kerukom im ka jongi kam tam kajing kala ka ba pau sabar kumunduk sa ulam dan ubriu ubam da biang ba kro ubam kundi ubriu bapang ubriu ubokro tenri ukwa ban kham ban kepen ba ye ni ka dur khmat ka jo ula ban le kam ta da ka ba ta ye ki jing ta khmat ki bala ban pen itnat ya khmat ka jo ban ha le kam ta kani ka dur khmat kani itnat tang ba dagi itnat ru kani ka daw jong ki tu ki jing ta jong ki make up jong cosmetic kadai tang kaba sabar tare ka jingkala kaba ka jingkala kaba shisha katafna basha kan wan haba uba mi jingba ki bantai ya kamet yu ni udi ki dawai ki bala ban khia ya ka jingpang jung u bad u im ka jing im kaba koj kaba khia da bakyar na nu jing blien ki basniu habu le kom ta ka jing koj ki jing khia kan wan pat ha ka met ka jing u nang ta un shat un klan bat kum ta ka ba pau sabar kan pau ka dukhmat ka ba itnat tamba kam de shu tang ka ba shuta shu pina sabar hanre ka de ka ba ja hapo kajing im kajing u bat ka pau sabar pi ki permai pek perlok ki ba ij ki jonga ban persang ban im kum im ujur ban super sang ban im kum ba im Yesus Kristus ban super sang kalong thik kum ba shuta meng op na sabar kar ba kajing long jongi ka basapo ubriu basapo udang sa kumju nimla ban super sang ban tap ya kajing long ka basapo da ka ba peni babriu ya ka basabar lalalong kumta ka ei briu ki i kamdei ka ji i ya kajing long ka bashisha la ka de kajing long ba kajing long kum subut yo Kris da ba ka long tang kaba nabar nama kajing sha ha ka sapo utau briu udang don hi kajing long duk kajing duna ha kajing long mensim kat ba kajing thau thamai ka besha kai pher kadai ka basdang napo haba ubriu upediang yo Jesus Christ udon yo Jesus Christ upan longi ukpu jong jim ka ba yeslok bu bam man ka sngi ba ka ba udang le kumta katai ya ka met katai ya kajing im jong kat hadu ba ba pau sabar ka ba nami gisngi ka pau kajing long ka basisha jong kajing dan ka jong Jesus Christ barka pauru ha kajing im kauman kesngi ban ngau thu ya kajing don kam jong ka ni kajing thau thumai jong ka ni ka transformation ni don kam ban ngau thu shwa ya kajing long jongi ka ba ngi long menta shimet but ha kajing dai ka jongi but u Jesus Christ but kabalang ru ya maksud hang nu ngi yang menta hang nu ngi don menta langi yo in em bangi don kam ya kajing thau thumai ha kajing im ban ong kajing hisha baro ki bangai compare la ngila san ngila ba ngi samlan ne darit
ngidan kam ya ka thau thomai ya ka je thau thomai man ka sngi ha ka jing sngo thu junga ka banga padang pen puson yaitu ki lai tli ki de khon ting joble ngasu thu ba ki kentien ki badon kam ha na ka banta ka transformation ka jing thau thomai ki de kentien ki bong ha u in Christ hak tin Greek en Christo kabangi syam hakisi ba ar chikina koren kal nang basan khar ba hanyo kabong ba unu badan ha u ulong ujing thau uba thamai badan ha u in Christ en Christo ha u kamut banan ningkong shwa ya ka jingai ka bas khem mau nangta ban ko ngu yu nangta ban iju nangta ban itho yu komu try uba shimet nangta uba shong basa uba indwell ha kajing im jongi kumba utnat ding uhap ban sno hau ding ban im kumta mangirung im habangi sno ha Jesus Christ ngila ang Yohanes kasan saw hadu ban rio kenang ba ngin long kijing thau kibat thamai ngidai ban ino ngidai ban pendu no ya kijing long kibarim ikipop kibas no hangi lasanar penalang ikipop jongi ngim long merau syuh kapop bilang puli si jeng long rio khot ban rio nanta Galatia kal nang basan khot apusau kemud habangila pediang Jesus Christ habangila pediang ya kijing bot thamai ya kipop kijilong barim lasanar penalang bu Jesus Christ ban ngimi nang ta kibrio kibat thamai ong ublaya au Ezekiel khatwai kat khandai bangan ai yagi kawai ka donut bangan bu da kaman sim thamai hapo jong phi bangan weng no yagi donut mau na ka do jong phi bangan ai ka donut do ya phi gabamut baswa bangin yo ban pediang ya ka donut ka thamai ya kaman sing ka thamai no ble kani ka donut do ong ble ngi day ban weng shwa ni jongi ya ka do not mau ya ka do not ka pop ka do not ka bala jot ka bala rem haswa bakisla ki bathamai ken mi ken san hauding kisla ki barim ki day ban hab shwa ngangi su thu ya kata boro henry nakabanta ban long ujung thau bathamai kumukistan ngidon kam bandon hau in Christ namar baka jing thau thomai ka transformation kawan tang ha u Jesus Christ omdan ka wepat kanyam ka bak kren ka bekai pang ka jing thau thomai namar kim bekai pang Jesus Christ di tang Bible ka bong bahau Christ ke boro ken klalong ka jing thau ki bathomai halor kanong rem jong kini ki lightly ki dukhot ngakwa bagini pusan yini ki lightly ki mat batu musim bukhoj jong blay un pen shai ya ki jing mut ki jongi barun kren ha ki dono jongi kat bagina pusan ya ting jong blay kamat ka banengkong how Chris naga jing perkhat bagan ja perthai syaka jing perkhat bagan ja mensim opsa pol ong ba how Chris ki jing mut jing berkat jongi baro ki kelalong ki bathama ki kalong beranyu ki kelalot kumba utu kenyang ukela sya u tabali witnat kum taru on pen kela ya ki mut berkat syaki bathmai ki baitnat bat haba udan u Chris nginum persyang su dari leru ban kuran sipang ladi sipang kamal di liwat ban ong bahkan ni ka jing long jonga ngamla su pen kela tandai sin budan ngidan hau kures ngolong gilong ba koloi ban ai tilut ya ka jing im ka jing umangiru ngin ya ling ba jong kata ka metamorphosis ngin snow thu haladi compare kiwei ongom no sapang jongi ban haba katang ka jing kela hakrong perkhat ke jongi karkom nget jongi kan kela ki kam ki jing le ki jing kan kela baga jing em boro ka wehi kan kela ba kata ka jing kela kamora jike ki ba kham ba bun sha ban ka ba julong
menu kata kadai ke transformation kejing kelah kaba pura kaba nadong syadong kaba sedang nah hagi jing perkhat kejongi bagi di berken mau ki probabit ba ki kam kejongi kebangi le hak perthai hak jing em kita kejing sedang ha kejing perkhat kejongi ini bukan mau ini kewe. Bangilak ban mat ya kajing tau thamai. Tang namar ba ngilamut pat ban thamai. Tang namar ba ngin kajing mut ban thamai. Kamut bala ban tau thamai ngi. Henry Apostol Paul wong haki dong dong bakar ar. Wong ba ngila ban taban ban mat ya kajing tau thamai. Ladangi ailat bo belai un tray. Haka ba syapo jong ka jing im ka jongi ni pulih si norong long phra basan la tho kum ni namar kita kiba long kat bakum ka do kiai mun brai ye kiai ke ru ki jong kata ka do hana kita kiba long kat bakum mun sim ye kiai ke ru ki jong uta mun sim kene ka mut bashi sin bangi lamat yang tahu thamai kan mau kamde sutang kajing mut om tang bangimut hari saya bilang tahu thamai kajing mut jongi kam da perkhat than su kam da panchong norim su haki ai ki ba kinja perthai haki ba kinja do hari ki ai ki ba kinja meneng ki ba kinja mensiam nang ta ngi penlong ya kaji mam jukut ya ka beneng ka thong jongi ka thong jongi bat ngi penlong ya ka kum ka kam ka ba kong san ka business ka ba khmat tam ban penti kena bangen yo ya ka jing im ka bam jukut nang tangi puli kulo sai lai iwai hado ala tho kum ni nama kata la dala pen mi le mi pi baru kris tuwat ya ki ai ke eru ki bahaneng ha ka ba kris udon uba shong shakti ke mon ublai tu pinmut brai ya kita ki ai ke eru ki bahaneng om ya kita ki eru ki ba ha ka khando shi sin ubri ulama ya ka jing thau thamai ya ka transformation on wat ya ki ba hapneng on ye ki ba kinja beneng ba kijing kwa kijing frang ju kenlong ki ba kinjam neng ki ba kinjam sim ke open snow ba ya ubele kajing mut berkat kan perkhat syakata kajaka kaba uji sudan hakati kembon ke jong belai bahkan poi kapor ban poi hangta ban shongdu hangta junom la junong ini takadau boongan di kamat bahau kris nak jiberkhat ki bakinja perthai syak jiberkhat ki bakinja mensiam nak jiberkhat ki bakinja perthai syak jiberkhat ki bakinja beneng kamat ka baar hau kris nak ababut ya kelenti ke perthai syak ababut ya kelenti ke jong belai sisin bu beri ulama ya kan ka transformation kajing thau thamai un ailat un jit dahdihi bo belai un penyat bo belai un yalam ya kalenti ka kabuyat ha kani ka perthai nama sisin balamat ya thau thamai kelas ulong hi automatically utah balamat kumta un sya bu belai un yalam ya kajing im kajung unum syani asu halaka jong bor halaka jong kajing start namar kajing sya kalau banaladihi omla ban penkelah lakalong naka bas new sya babha nakalong na kajing long ka balong pop sya kajing long hok lemdau belai uyalam habo Apostol Paul ong hakti jong long ba kanom har har habo han rei tu pen keladur no ila dekan da kajing pathamai kajing mut jong pi kana opin yo tip ka bakum no kalong ka jong belai ka ba bat ka pen sngo ba bat ka ba janai di umur ban ongkom ni haba ngilat ma di jang thamai nado kata kapor bangi lamat kum ta hau Jesus Christ ini ban bu ya kajing mut ki pathamai kijing kwa ki desire ki pathamai ki kathong ki goals ki bathamai ki jing im ki bathamai na dong shadong
Kiba mi dei syuk ka jing kwa jongi. Henry ki be dei bat kata kamon ka jong belai. Ka bah ka ben soba bat ka janai dia. Ila ban keli perlu ibarat kai kata kamon ka jong belai ka bah bat ben soba bat ka janai dia. Kejubab kolong kum ni sisien balamat ya kajing tau thamai ka transformation ngin ngau thu baki por baro kejing sem baro jong kajing im bau belai upen ya kajing im kat kum kamon kajing thmu kaju ngin ngau thu kata ha kajing mut jongi ngin thu kata ha kajing mut jongi tamadon kamswa ya jing tau thamai namar lada kajing mutungi kadang dum kadang ka la kadum da kapop lada kajing im jungi kadang kadum da kajing bam ko nginum so thu satia la nuru ya kamon kajong ublei de tang haba kajing shai jong blei kala song khet ha kajing im de tang haba ngilang ban ko ngu yu bangila ban song thu ya kamon kajong blei bakani kaja ling baki artli ki ai kebaneng kong kalong bau belai udai ban pau ya ka ka ba uthmu lam ta kajing mojongi baru belai baru pen pau hangi lengba kajing duai lengba kajing pau ka revelation hak tin kajing bat lengba kajing itho pau haka bible dan sibon kinuk sabu belai ukran ubelai upan pau ya kajing thmu ju haba kibri ki duai haba kibri ki pusan ki pule ya tin kajing kembakalong ya utu senranjung jisu o Philip bat ubelai upan pau lengba jong ki visions ki jing itu pau lagalong ke dur jing pos new bat kiwe ngi poli Isaya lai por ko ongkum ni bat ki skor jong me ki ngau ke ktien hadin jong me kad ong kani kolong kolonti tu yat piaka babi phai syakti kamon babi phai syakadiang ubelai uang haba pi duai babi pusang tien jonga ubelai uang ngan dakoren haki skor jupi ngan pendi ya kalenti kani kalenti yat yaka wat phai syakadiang ni wat phai sya kamon kabaar kalong bangin di banyai wat man kasngi man kapor ngini banyai pendam banyai wat ya kamon ka jong belai nam ta ki jing bojongi bagi di balong ki balok loy ban sya nia lu dah ban kongu ya ka ai ko belai uong klam kenono ka jartien ngini ban long hadu kata kumpul ala abu belai uong Abraham khilat ban kenya itu khun jong me Abraham usulat bet klam artien klam bu jengkeli kade penlong kumta yang apa je piru para bangaj bade habangile ye kita ki ngin sa skong thu ken ka kita kamon ko jong belai ka ba bat ka pen sko ba bat ka ba janai de ipuli proverb ko nang balai ko san riu ko ongkum ni tonget hu try dal ka dunur baro bat tu wat shania halaka jong ka jing syampang halaka lenti baro tu fly tion ben bej ye klenti yaj jong me kabentak balai ba khadu how chris ubam dan keburam menta ukup ya keburam kejong belai Apostol Paul wong habang puli ar korin lai khatpra Henry mangi baro daga khmat klem daka no da bangi khmi syai kumbah ka yit ya keburam utrai lanang penkela dur jangi syakata ka ju hi ka dur na ka buram syaka buram kumbah na utrai uba umensiam on nang penkela dur naka buram syaka buram ong ting jong blai ki perlok bat ki paramit beij hakata semen ke parim ngin syam baditang Moses ubalayo ban kmishan ya ka buram ko jong blai ngila ban puli Exodus kal nong ka balai pusaw gid khot lai pulai hadu lai pusan Henry hakatasman keparim mangi baro ki banget jauh kures mangi baro ki balamat ya ka transformation ke jing tau thamai how Jesus ngila ban pej ya ke burom ke jong blai klem don su ke jingka ya ki khmat ki jongi
Bajing syai ya kani kajing pen pau. Ya ke buram ke jong belai lapan pau lupa hau Yesus Kristus. Habau Yesus lawan siam ya kajing long do ong ting jong belai. Ula syong sa habang jongi bang yawan kami isyan ya ke buram jongu ong Yohanes ibai kat sao. Natau Yesus duai kanyo arfusau Yohanes kanyo arfusau. Ba mangi ki banget ngin yo kami ya ke buram ka jong Ni puli aku dan sahun rio la thok kum ni ublai ula pen syai ha kita not jongi kenangai kaban pen syai ya kajing tip kaburang ublai ha khamat Yesus Kristus habang ilamat yang jing thau thamai hau Yesus Kristus kajing syai ublai kanwan ha kajing im jongi kan hadu bangin tip ya kaburang ublai ha ka khamat kajong Yesus Kristus. Lagalong kita kibala im ha kapor Yesus kibala mat Yesus kibala iu nengi kibayo iu Yesus deki kemat kiba kinjaman siam. Om tangkata ki para banget mangiru. Om tang bangin yo i rai mangi daladiru ngin sateng shan ya ta kaburam ka jong belai. Nuksa kumbau benai usat ya kajing tenshan jong kasngi reflects the sun's glory kajing kaburam kabadan kabitnat kabadan hau benai kade kaburam jong kasngi kaba ay kajing syai hau nama kajing syai benai kawan na kasngi haka jukurukom mangiki banget kibala satmai hau Kris mangirungi sateng shan ngi reflect amdai ya kaburam jongi hanrai kaburam ke jong Jesus ke basat teng shan hangi hanrai ke eke bangi mat bangi kolong ba kham khrau kolong ba kham parnai nyim long ko bunai namar bakani ke jing syai ke badan hangi kam di ke baswan nobar kum bakasni ka phalang sho bunai ke jing syai ke bagidan kaburam ke bagidan kabawan napo na jing thau thamai kabalaja hapo kabala trai hapo suki pasuki da ka jing don ka jong mse mukhuj da ka jing jong khet ka jong Jesus Christ ha ka jing im ka jong e ong shu ting jong blai ba ka ne ka buram ka ni buram kanang yai krau ong ka ting ka jong blai kanang yai krau onang pen kelangi na ka buram sha ka buram hadu bangin damat ya kata kajing tau karen yang kajing dapu Kris onang penkela na kaburam sya kaburam hadu bakajing tau karen yang kajing dapu Kris kan songket ha kajing im kajongi ong upol ebasa saw khot ka bakhat lai banang ta habau Jisu un sawan biang sya ka bersai ngin sayo iu bat ha kata kalimat mangiru ngin salong thik kumau ngin long kumau ong iwe Yohanes lai ar kata kadai kajing themu kadika plan ka bakhrau tang ka bahalor tang ka joblei ka baudon nam ta jongi bahawi kesngi mangiru on sa thau thamai on sa transform yangi bangin long shidur badu Kris ong si sinurung long pra thot bar phundai kumta ki paramai bi perlok ba ye bapan kut ni khubor la khot jengi bangin yu i yala di shwa kum ba ngingilong uni Kris udon em ngidan em hau Kris en Kristo in Christ ngidan em hau Kris namai tang habang ngidan hau Kris bangin mat ya kajing thau thamai ha kajing mut jongi ha ka mon ka jongi ha kajing I ka jongi ha kajing lot em jongi baropar bar kajing dai ka jongi bu blei bukpa jongi ubah beneng tu blei unkur khuingi baro libagani khubor nak tien ka ba em ka jongo nakam ta ka buro mo jongo blei amen tunya tuai ublei bukpa jongi ubah beneng ngai ngu yeme ko try ba it ba mai kren hangi leba tien ka ba em ka badon bor jome hangani ka singi me khot yangi ko try ba it ya ka jing don kam ban thau thuma ka transformation ha ka jing em ka jongi ma kren bon sien spangani ka bantah ti ka jome boro ngi ko try ba it ngi don kam ya ka thau thumai hala ka singi
Berkutra beij ya rab yangi balbani kubor. Gila ban skau thu ya ni di sha. Bagi long bala kaloi ban sha ya me kutrai. Bamen thau thamai. Ngin sedang na baka ai jaka ya me kutrai. Bamen songket bamen song hapo kaji im jungi na marhabadan mame kutra beij. Hakaji im jungi di hangta. Bangin mat yang jang thamai. Bagi ai barim kipok kibas no hangi. Kin du kin dam no kutra beij. Ngin em gaji em berkhat chu ige ige bangan jabar thai. Rai kaji em gabaya berkhat ya kaji bagan jaman siam ban pen so bahaya me hagi por borok kerkhui gitu borok bala sa skor ketien jong me mari ba pediang ketien jong meru hagi to not ki jongki naman ngi pan ni kene borok hagar teng jong trai bonom ne be jongi uji sukres amen. Toblen kerkhu ya kaji chakri ke jongi bat ino simenta borok hagani ka jingeseng ngin pen wai no ka jingmani jingu blai ngin simenta hak banyar wai lang ka jirwai ka balai spa nyu pulai ka jirwai ka balai spa nyu pulai badi kata ngin sewai. Jisu aban serim kat ba im ha perthei dem ai ti lun ya la di man syakri tang yublei uwan nang boneng shan ni ban wat yangi kibriu u thelun la ka jing im karam jong ban siu yau Jisu ban sirim yau Jisu ban sirim yau Jisu yau Jisu yau Jisu ban sirim yu Jisu aban sirim badap kajing kuaskop man yarap kunjing jen jar lahap hakor dejon yu Jisu aban sirim kipok uju map kan tu jing iklem kut shoot na donut la washlei yau Jisu ban sirim yau Jisu ban sirim yau Jisu yau Jisu yau Jisu ban sirim yu Jisu aban sirim jing duai pas ngobrai shalom ulek kebon sin ban khot kerpat yutrai haka jingkin jahang ta marwe ungo udem usngo bang banya selau lupa hapa boneng yau Jisu ban sirim yau Jisu ban sirim yau Jisu yau Jisu yau Jisu ban sirim. Hagaba wai no jongani ka Jisu lok bathiang kejingai ei kepada biang jung trai pun be jongi u Jisu Kris kejing i ke mana bam cukur ke jong blai bau kupa kejing ya selok kejong mensim bohut kini kejing kerhu ke bilang lai hoi blai kini syong sarangkat berni wei pi wei ki ba syashkor tien ke jong me hakanu no jaka bagi gidon kini kijo kejing rugen lorangkat bagi bangai ki badon hakani ka ri ke jongi balhak keleng setlak perthai na do menda ba cheduk ke bam cukut amen.